Kublai pi baro ngi pediang sobhai pi shakatup kubor mataka janmit. Shwaban paj ki kubor ngi nyapet shwai ki mat bakong san. Ai jingkren Menteri Dang Badu Kari Narendra Modi hakabenta bashi spa sal jong ka program Man Ki Baat ong ba commission Chandrayaan ka long kum ka shap jong ka mensim ba shithem jong ka India batamai. Yaro Menteri Dang Badu Kari Narendra Modi ya ka jingno sinyang jong uba Brian D. Kharpran hakajing shem ye ki krem lengba ka program Man Ki Baat. Kami banyak ka Menteri Kena ka Sarkar Pedeng ka Dr. Bharti Praveen Power ya ka jing pentrekam ya ki skim ka Sarkar Pedeng ha East Giant Hills District yaro ya ka jing seiso jong ki skim ba pair. Barha ka jing kai badminton yo takamar nong UHS Pranoy ha ka limpung BWF World Championships ha Copenhagen. Ki khubor ki babnia Menteri Dang Badu Kari Narendra Modi ulaong bagajing pen her ya Chandrayaan ka long ka dak kashin ban pen I ya ka minsim ba shithem jong ka India bathamai ka bakwa ban job ya ki babun ki aka bat ka batip ru kum no ban job ulaong ka jing angno jong kari ha kini ki sngi ba menta ki long ki ba he bat ki jing tre jong karo ki long ki ba kraw hadu kata haba jing kren chikipai nong shong shnong kari lengba ka program Man Ki Baat ha Akashvani mata ka sngi Menteri Dang Badu Kari ulay yaro ya ka jing job ban pin her ya Chandrayaan 3 da ka baong kane ka long ka jing pin shisha baha ka arphula tirik mata ubnay ka ka sngi ka babaha Modi ulay yaro ya nong shong shnong ka Meghalaya iba Brian D. Kharpran namar ki jing no sinyang da ka balet rung bun tili ki krem ha ka than stila mi ka jilla Modi uong Parlok nga sngaw komen ban pin itho yapi ya iba Brian D. Kharpran ide iba na jilla Meghalaya ilong ru ibriu iba i hado kata ya ka kamrung krem ne speleology kabamot ka jing pule ba jing wat bnia ya ki krem katkum ka jing start science. चंद्रयान ने ये साबित कर दिया है कि संकल्प के कुछ सूरज चांद पर भी उगते हैं. मिशन चंद्रयान नए भारत की उस स्पिरिट का प्रतीक बन गया है जो हर हाल में जीतना चाहता है और हर हाल में जीतना जानता भी है. ब्रायन डी खारप्रन के बारे में बताते हुए बेहद खुशी हो रही है. ये मेघालय के रहने वाले हैं और उनकी स्पेलियोलॉजी में गजब की दिलचस्पी है. सरल भाषा में कहा जाए तो इसका मतलब है गुफाओं का अध्ययन. वर्षों पहले उनमें यह इंटरेस्ट तब जगा जब उन्होंने कई स्टोरी बुक्स पढ़ी. 1964 में उन्होंने एक स्कूली छात्र के रूप में अपना पहला एक्सप्लोरेशन किया. Iba Brian D. Kharpran inong shong shnong ga jilla Meghalaya iba sngaw tanat bha hakikam rung krem ne speleology mata ka sngi ila paw ha jing kren jong Menteri Dang Badu Kari Narendra Modi ha ka radio program Man Ki Baat ha ka sien ka bashi spa saw ka jing ya linti jong iba Brian ya ka ba ila sedang shwa na ikam barit hadu ba indala ban job ya ki jing rung krem ki ba kraw ha ka ba ila yo ya ka jing ithu da ka ri hibro ka way Menteri Dang Badu Kari ula kren shibun bha shapang ki kam iba Brian ha Meghalaya nado kumno ba mai bat ka kinhon jong I kila shem ya palat shi hajar nyaw spa tali ki krem kabla panlong sendon ya ki Meghalaya banrung ha ka map jong ki krem ha ka perthai ne ka world cave map iba Brian D. Kharpran ila le ya ka jinglet rung krem ka baningkong ha ka snem shi hajar khandai spa an riu pasaw kat ba idang long tang ikhna school ka jing sngaw tanat jong iba Brian shapang ki krem bat ki kam rung krem kala nang jur hadien ba ila puli ka kot The Adventures of Huckleberry Finn da Mark Twain. Hakasnem shi hajar khandai spa khandai po ma I bat ki parlok jong I kila seng no sendon ya ka Meghalaya Adventurers Association MAA banwat iki krem ha Meghalaya kiba ompat judon mano ban let drung iba Brian ila tho shibon tili ki kot ka didi Meghalaya kala yo banyakren bat I halor ki jing sngaw tanat jong I ya ka speleology. And that's because we have ideal conditions for the formation of caves. So, and it was since 1992 that the Meghalaya Adventurers Association started exploring caves.
Well, as at the moment, we have already identified over 1,700 caves in Meghalaya, with much more yet to be discovered. Every year we're discovering more and more. Yeah, when we started in the dark. We didn't have equipment and we didn't have the expertise. But anyway, we made a start and did a rough sketch of the cave. Menteri rang badu kari Narendra Modi ulo ong baka India menta kalong kari kabala bansyania haka jing shalan yaki dawai. Haba ai jing kren haka jing yalang B20 summit ha New Delhi menta kasngi Modi ula pen kan mau yaka mat kabiade baka jing penbiang yaki jing don kam dawai haka por badon ka klam. Ulo ong bakat ba ka perthei kadang don kam yaki dawai haka por jong ka klam COVID. Ka India kom ka pharmacy jong ka perthei kala penbiang yaki dawai ki ban yada yaka jing em jong ki briu syapalat shis pa san potali ki ri. Ula banjur baka India ka don kam ban pai khmat haka ban pen klan ya ka jing shania kabla sha penjot pendu haka por jong ka klam. Ka Menteri Kena ka Sarkar Pedeng ka Bakhmi Yakatanat Health and Family Welfare ka Dr. Bharati Praveen Power haka sngi tho ding jong ka tayo ka lalet jurip ya ka East Giant Hills District na ka benta ka jing yalang khmi bnia halor ki project baper jong ka Sarkar Pedeng bat kiwe la padiang sngo bhaya ka da Deputy Commissioner ka East Giant Hills u Abilash Baranwal ba District Medical and Health Officer hagane ka jing let jurip ka Menteri ka lapenlong ya ka jing yalang bat ki officer na ki arpau tali ki tanat trekam jong ka Sarkar halor ka jing pen trekam ya ki scheme jong ka Sarkar Pedeng ka Menteri kala shemru ba ka jing pen trekam ya ki scheme kala ya bet ha Meghalaya kala ong ba kato ka ni ki scheme kom ka MGNREGA kala trekam ha ka ba khandai na ka shispa ka jing pen trekam kalong ka ba seiso for the people for the livelihood through the livelihood missions. Different type of SHG group we are providing the budget. So more than 3 crore budget we have already provided for the SHG group also. SHG is one of the good initiative taken by our central government to strengthen the women self-help group. So this is also a very good program is going on here. Ka BSF Inter-Frontier Games bakin thop ya ka judo, wushu, gymnastics bat taekwondo ka kut no rangkat ka program penkut ka ba ipo ipieng haka sngi tho ding hane hu shillong kumba nyau spa ngut ki riu e ya lek kai na ki khatwei tali ki frontier jong ka border security force kila shim menta haka ni ka jinga ko ba saw sngi lenter ka Sonali Mishra ADG ka BSF Eastern Command Kolkata kala longkum ka kongsan haka jinga don lang jong Upradip Kumar IG ka BSF Meghalaya Frontier Professor Prabha Shankar Shukla, Vice Chancellor Kanehu bat kiwe. Hakane ka program ka ADG kala penkop burom yakin nong job. Haka jing lek kai ba pair na do ka judo, wushu, gymnastics bat taekwondo. Hadian kane la penbut sada ka program tenrai. Kabalay shim menta ki kena school ka BSF bat ki shipai BSF. Olympics पहले भी अगर लेते the number of medals which we would get in the international forum, we talk of the world championships, the Olympics, the world games, so we have definitely improved, and the government itself is having a lot of policies to promote the players who are excelling and who show some talent. Hagajing lekai badminton unong lekai badminton bapau kari India HS Pranoy ulayo Korea katakamar nong hadian ba ulasha remno haukun labut Vititsan hakajing lekai semi-final jong ka Badminton World Federation World Championships kabla long hanin kasngi Upranoy ulasha remno ha Vititsan ubawan balai hakaperthei hadian bat ubat laisin kum junior champion da arphuwei la khatpra khatlai la arphuwei bat khatsaw la arphuwei Upranoy ulayo rung siya ka semi-final jong ka BWF World Championships hadian ba ulala ban penrem ya ubawan hakakerdan baar hakaperthei bat ubalong ru ula du ha usnem baladep u Victor Axel Sen ha Kuala Lumpur hakasngi tho ding Mentapat nganyapet ya ka jinglong jingman kasun mineng ha shillong ka jingshet kalong arpo point iwe degree Celsius bat ka jing kriat kalong khatnyo point san degree Celsius ka jing ngem ka haw kalong shispa na ka shispa men step bat khandai pulai na ka shispa janmit ka jing hap slap kalong khandai pusan point pra millimeters kandon ka jing hap slap bamulumala habun ki jaka Shwaban poi shaka bakut jong ka thup khobor nganyapet biang sashi sen ye kimat bakong san
jingkren Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi hakabenta bashi spa sao jong ka program Man Ki Baat ong ba ka mission Chandrayaan ka longkong ka sharp jong ka mensim bashirhem jong ka India batimai. Yaro Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ya ka jingno sinyang jong uba Brian D. Kharpran hakajing shem ya ki krem lengba ka program Man Ki Baat. Kini benya ka Menteri Kena ke Sarkar Padang ke Dr. Bharti Praveen Pawar ya ke jing pentrekan ke skim ke Sarkar Padang ha East Giant Hills District yaro ya ke jing sei so jong ke skim repair. Barhaga jing lekai badminton yo takmarnong UHS Pranoi ha ka limpung BWF World Championships ha Copenhagen. Te parlok katong ilapoi siya kapakot jang katup kubor jungi mentaga janmiet haduk bang de siyambiang bat pila siya kasngi kablay pi baro.